Ngangit baro na pilatip ha syapang udan bosko, uway na gariw kraw bat usyakri jong belay, ubaday na gari Itali. Ula kelalong ru uway na gariw kraw bat ubla no bun usenyang ubanhay, wat akan naga jela mekalaya bagari kasi jongi. Ula long uriw kraw bat ubla bu lagi mati haga naga jela jongi. Bat kelalong ru gajing kerku ya gajak benriu da gajing prilat ban aikam ajam, bat ban hikai syapang ka gospel ukres. Bat ya une udan bosko la jutip ru kum uta father and teacher of youth. Ane ukpa jong gajing hikai na kebentai kisamla. Laka ya u hagari Itali haka khatnru tarik Agas, Agas 6 kat praspa kat san. Bat ka kerteng pura jong u kade ujan Melchior dan bosko. Bat ka pertai baru kawai gatip ya u da udan bosko kat hadu menne mentang. Hendak tungin syawa pai lengkat syapang gajing gajong uni uriu ngat bat uriu kraw. Jong gajing ngat bat unong aikam ajam ya kisamla haka leng saudong kiri jong ka pertai. Laong kat ba udan bosko udang syong haka nong ba durin. Ulayo i bon pongut ki kena nong gendong ki bawan ban wat kam wat jam. Bon ba na pedeng jongki tang ki bom nang ban pule bat ki long ru ki barang saadien haka pule putih. Wala ki long ki ba kamrang ba aru Henry Kim long ki banang basta. Kim syamla yo syong school namar banadu dang kena kila day ban turay ban yo lakabam gadi. Namar kane ka jingbom nang jongki kinong aikam ki jule ben le kho yaki bat ki sempat jur artat yaki. Bon naki ki bunut pat hadin yalaki kenran bat banwat pat kalat ban penghar kepot bat kumta ki kelalong kinong kam sniu lani kinong kam baman. Udan basko haba ulas ngutu syai bhaya ka daw jong gajing le baman ki kena. Ula tiap bha ba ya ki kena don kam ban ie ban le hok bat lada kim syam ya ka hok ki isi ya laki kenran bat ki bo interkong ru ya ki kenrat jongki. Namar kata kadaw ulas dang ban lom ya ki kena hakisngi utrai ban hikai niam bat ban penyelek ka ya ki. Ulas dang sywa tang daki kendiat ngot Henry suki pasuki kila nang buan bat hadin katu katne benai kumba ars pa ngot kila juyalang ban sya hikai hau. Kajing sebun bat kajing le jong u kala pensyok tendap ya ki mensim jong ki kena ki bampat juak sengawi ka kedin na ki kenrat jong ki. Henry tang dakamai kadat ke syok sudah. Haba ki yo i badan uwe ubri ubale ya ki kum ki kimi ki kpa ubatrai mit bat sengi ban penhon ya ki. Dia hang ta ki ru kila ikliang ya une ukpa basbun jong ki. Kila syania alut aka kedin jong u kila peli ya laga donut bat mau ula penkhoj ya ki nak basniu baro. Kane ke jingle ke jong udan bosko ka penlong ba ula thiau ya ke jingmelian basniu. Bantong ya ka hok bat ka jingru belai haka jaka ba ka mensim jongki. Hadu kanno ki kena ki ya udan bosko ngiyo i na ki ki jingja bat ka jinglong. Laong ba ka wei ke sngi udan bosko ulaya leng ba ka surak ka nong ba turen. Kat ba udang ya akmat ka wei ke dukan. Wei ukna obajuan ha ora tori lani ki jinglang jong u. Ulayo i liak ya u na ka jingkang yet balakang. Daga jingkemen bomla aban ongshu ula ai kublai ya u daga bakawe ya katupia. Henry namaru ba ula klet baladon yet akata ga jingkang ula kumpen paj wat ya ga jingkang yet ro. Kumta kat banang ya kisngi namar ki kam ki babon ba ki jong udan bosko. Laong ba udan bosko ula kempang jor. Hangta haba ki kena ki yo i ya ga jingkem pangjor jong u kilas ngusi sat. Bat bon kim syam labam nedi namar ki yo i ba ukpa ba i jongki ula pangjor ki syep tieng yo ba un klat no. Henry enda kato kat nesngi ula kam jam bat sa kendiat por un wan biang ha pedeng bat ki kena. Kitang siyo i yo u kilaba yo u halaka terpeng da ka ba yarisa bat kenhoi namar ka jingkemen ba ula syait la klai. Udan bosko u yo i ba bon belin na kilop jong u. Ba uju khuat kumne yaki kena oratori kim syamdan ka jaka syong jaka thia. Namar kata udan bosko ulas dang banlom yaki halayeng bat ula a ya ka bam ka sa ka jan kanap bat ula kelalong kum kikimi ki kpa jongki. Da ka ba syet ja syet jenta na ka benta jongki.
Kumta banduk besar ya kita baro ula deban pan jingerap na badan baem namar syam dan spa ai lajan man la kasngi ula deban lek pan jingerap na briu bunsin ula sya'ban namar ki ong ba uwan pan pisa ban besar ki kena ki bajai pede ki bamtre bantrai Henry Udan Bosco usyukongu bat ulet pat syawai lada ki jing'e ki labon ru Udan Bosco syam na syeptieng namar kata Kajing po sniu baningkong kabalapan hau ba uday ban le kumno. Bat andala kamslam ulala ban bu ya ka school hikay misteri, ka school shonkat, kijing trainer bat kiway. Ikna aru kila nangbon, hadu kata kapor lapalat ars pangut, kaba uay jaka syong jaka tia. Ya kine kis pangut kikna uju sumar mauhi da kajingiram, jong ki kato kat nengut kiway pat kipadar. Karukom le jong kalapan ko ye ki kena te kenang ban ompen sngusi ya kila yele kat bala ban pendep ki kena baro ye ki hukum ki ba upha laang bah ka wei kesngi ulat parmenstan menteri jong kasim Victoria ulale jingwa ye kata ke skul haturin hangta ulale drung hapo ka wei ka kamra ka bahe ha ka ba kumbasan spa ngut ki kena ki ya krekon Bat syam ladan watang uwei uban keren kai ne yale kai habayo ya kita ki kena bakim ki Henry ki chupule laki kot ki sla ki chuto klem da pet saudong utau menteri ula lingo ngai kumno kini ki kena baro gila ban syongkom klem da keren kai lakali uni menteri ya Udan Bosco kata kapor ula jobab ban pen ko ngu ya kini ki kena ngidan kam da kilan kiba pimdon mapi Udan Bosco ulahi kai ki kena ada ka jingyarap jong kaniam namar kata hi na ki kena ada kai ula penlong ye ki samla ba ki rangba ki bahang ki kena ki babon belen ki ba namar ki kam sniu ki kam da kai jong ki dei ban syasat bendi Henry ba kim padap ka kerta labu ye ki ka wei ke school ka jingtrai hapo ka jing sumar jong ki sipai Udan Bosco ujulet bunsin syakata banya keren ya khana bat kita ki kena ha ka baningkong bat ka baa ki supen remben kmat ya Henry hadin habon namar ka jingle jong kilas dang ban yalang perlong bat kila kloy ban le kat baong lane kat ba pha mau uru usngo bha ban yo ya kene ka jingkela ka bamut jong ki kena ula syam babon na ki kimpat long ki badakai kumba ki nong sumar jongki kila perkhat Henry tang baki le ben than ye ki kumta ki khna ki kalalong riunar bat ki bu nut kala ye ki nong sumar lane ye ki kanrat jongki Udan Bosco hadin gata ha ka wei kisni ula lechu director jong kata ka school bat ula pan jingbet ban bam khana ringkat bat kita ki khna baro Henry na kaliang director sha kumta ula lechu menteri jong ka hima maur sha Henry haba Udan Bosco ula lek kerpat kerpon ula sya tang ba unpa arta chicken hun ki sipai ban sumari ki kena yo bakin pen Udan Bosco la menjore kata Henry ukwa ban lek tang marwai hi ha ka ba khadu khatwai menteri ula ko ngu te kumla sya la yo ya Udan Bosco ha pedang kumba ars pa ngut ki kena jong kata ka school ba ki lek kai bar ka jingri sa shar Baro shisngi ki yasa shabar bar andalamit baro par kilayawan paino daga jingkmen klemdon bapet iweru bat andala dep kapor syaset jongki ilami na ka school berkila kalalong kiriuhang ka jing jong Udan Bosco kaladon hakabor ka bakam kraw banya shikin hun kita kisipai jong unong yalam kilong tang kendiat kikam ki jong Udan Bosco haba ulale ya kini ki benta renganget POE ya ka ka ba Udan Bosco ulale wat hagane ka jela ka jongi ru bon ki jingtai bon ki jaka ai jing hikai ki bala ai nam ha ka kerteng jong Udan Bosco ban pensa ila ka jingtrai Udan Bosco ula seng ya ka jingi slop jong ki Salesian ki balong ki nong hikai school bat ki nong hikai trai jingtrai bat laong tang South Post nam hadin ka jingyap Udan Bosco kalaman long pra hajar ngut ki kena bat ka wei pat ka jing slop jong ki sistal ban hikai ya ki kena kan thei wat apedang ki kam ki krau jong Udan Bosco utrei lem the time Udan Bosco ulayap hagisnem kat praspa prapu pra haturin Henry ka nam jong wat adin ba ula klat no
lanang priang keleng saudang kapurthai wat agane ke jela ke jongiru ki mati ki bala ainam haka kerteng jong udan basko kum uriu krau ki bon pha kine gilong ki jinge thu balengkan syapang uni uriu krau ubala ai lau senyang uben hei wat syadu ke jaban riu ke jongi ku belai shibun